jihad ngan le cha ka te ko ke jihad ka bawan na din le se yo ngan poi kloi kata ka jingmut jong itai sim ka lok ka ong namar kai ite ko ke jihad nadin kawan nadin jong ka ta ka her na ka ka jihad ka her sha din sha ka par ka jihad te kumta hi kata ka jihad ka ban kong ro kayat ka baro kayat te kata ka sim laisni sausi hadin kayu ibiang sa ka ka jihad nadin jong kata kawan biang te kata ka sim kawan me ka jo ka jingmut bajin na nga her sa kate ko ka jihad ka try ngala ban poi kloi sa poram o te ka her biang kata ka jihad ka baar ka kiu biang sa din sa kata ka jihad ka balay te kumta hi lai sausi biang bampor te kata ka sim kayu ibiang sa ka jihad nadin kawan ka jihad ka baningkong kala de poi saram o ka jihad ka baar kala de poi saram o te kata ka sim na ka jihad ka balay ka her biang sa ka jihad ka basaw sa din te kumta kata ka sim ka khlem poi re saram o ka yap lang bat kata ka jihad hi jin na ka ne ha ka jihad ka baningkong ka poi nem saram o ka jihad ka ne sa thrai duriaw mentale na la sai kan poi saram o mentale na la sai kata ka sim ro kan poi langi da ka ine haju tangba ka khlem yai ne ra moral of the story ngan batai phi babun ba na preng jongi kibriuru bun ba na preng jongi khamtam ngidang dep ya ka level bronze silver gold platinum emerald du topaz du kita gide ki level ki badang penkluj ya kasnam ke jongi kita gide ki level ki bang impersutu bhare ka kam kumdo ban success te bun ba na preng jongi ngismo kumba ladang ai na po SLPS ngale chagwer ka company ngan dep kloi ka level jonga ngan poi kloi sa ka thong ban ngan success kloi kipun ba kibre ko banglai i kile kum taru kimi na kawai ka company kile chagwer ka company anda la kila sotu ba da kata company ngam poi national kimi na kata kile sa kawai ka company na kawai ka company sa kawai ka company na kawai ka company sa kawai company kansan kapor kaba shanero kim poire shater kim poire ban success re face value ladu kansan kapor banga ngayui markhmat ikmat la jong ngayui lekum kita ki leader kidan quality bantre kila bantre isi mila ne banher ila banher te kita kila bantre kitrim bha bantre ban ai plan ro kitrim bha tang batang daga jing shalak palat jungki tang daga jing bomla ajungki by Nesha hakaway ka platform tang daga jing bomla ajungki ban sacrifice sila jong hakaway ka platform namar ban success kamyo ara menta shisngi arsngi success don't come consistency kajing Nesha don't come sacrifices don't come direction don't come jing hikai education don't come trainings don't come meetings don't come kita baru khot don't come ban success but kita baru khot phila banyo lada phila banyai ne hakawai bet ka platform lada phila banyai ne hakawai bet ka company anda phila sang stu kawai bat koi ka company ka system jungka ka ya pher pinhab ban hikai thmai beng ela jong pinhab ban ye thmai beng ela jong kita isimru na kawai ka jihad kiubek sadin kata ka jihad kan poi biang ka ju hi ka jaka kawan nadin kan poi biang ka ju hi ka jaka tangba impoi mudur re kata tewat ki leader ki bai na kawai ki le chaweru kim poi mudur re kata te shisin kasngi kita ki leader ro kiyap la kayap hi gidu la kadu jingkermen ki song no haju par kita ki ju leader kin ong ipitang kawai ka kantin ngaru ngala join sis patli ki company ngaklem poi re shano ru phiru phila adbit phila join company phiru phinom poi re shano ru ki klem ongre banga ngako araha ngako success kloi takadaw ngami da koi ka company nga join sa koi ka company but ki bun ba ki briu ki babit ki ba iya kita ki ba pet kita but ki banget kita ki briu kim join re la jong ki ong ba ituri la join employ rational ru takadaw ki company ki thok ngatip bagi company ki thok namar itai bahing jongari la join iparamarjan jongari la join ikhun jongari la join employ rational ru mbit re kita ki employ rational dang hambit susu kita ki ba pet kita ki employ rational namar bele yu namar kipet ye kiwei bom success re yala jong ro kidu jingkermen lang ngarong ngam success kira tharai clear ne kata ka jing shisha ka dei balada pio i kum kita kibriu pio smo kum kita kibriu balada kum kita kibriu kiwan
kiwan ban ong ya phi bagi company kim long ra ibahing jungai la join kim poi ra shinoru balaradan na preng jong phi hangne lade ya ki team gi jong phi don na ngai plan manor company thmai nga tangam khang re phi banle tamakan mau e kata story ba mga shanir phinam poira shater phinam poira shano phinam poira phin sakut haju sherta jingim ngan batai phi da kawai ka jhat shi phinjom shapor mau sherta jingim phinam poira tang kata ka story ko batai phi yele ban shim khya e kata menin kasingi batai phi kumno ban long patience menta kasingi nga batai phi kumno ban yai ne kawai ka kam kumno ban yai sha patience ka ju hi namar patience ke important bha namta jong briu bon kala jingim patience ka jing yai sha don kam bha sibun ba kum kita ki story bangila ban yai sha kidon tengah kwa ip kumong menin lara phi kwa ban success ka